Shubor nakaslem jong unong san hima. Kaseng samla shnong umpling ha kajanmi jong ka arpun riu terik ubnai kalaling kot ar hajar arpusaw kalapun kop buram ya khatlai ngut ki samla jong ka shnong ki bala pendap ya ka jingpuli ha ki kerdan bapher kani kalong kum shibenta ban penshlori ki samla puli jong ka shnong ka thaw ya kani ka jingsam khusnam la tip kum ka academic excellence award ya ka bala baiting ka ka chief minister special grant ya ka ba chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ula shim ya ka benta kum ukongsan napreng ki tegi khalai ngut ka seng samla shnong umpling kalapun kop buram kerpang ya armut ki samla jong ka shnong ibla ting shan bha ki ba kantop yu ba Shanbor Wadri ubala kalalong additional deputy commissioner ka East Khasi Hills District bat ka kong Queenie Fangan ka bala pas MPS habakran kum ukongsan uba penyat ulaong balat na ka jingsha sensyar ha ki Kumar ki khun samla jong ka jela ki di ban trai sitam khna ki la ban pas ya ka IAS bat ula kular bala don ki khun samla na ka shnong umpling ki batrang ulong upakloi ban ai ka jing kershan ki he sarkar ne ki nomish 3 months sobha so ba ki dei no umpling ta si ma shom ne te so ban ai ki jing kublai terpang ya ke shom umpling ki barakawai nam ta kanika buram to phi yo lingba ka jing don jong phi ki nom shong badan ni ka sil jing ke clear ban long responsible bat kom jur kin no snya ka shom te so ban ai kublai kelum lang ni phi baro ki ba yo kini ki awas ki ba pher ki samla ki jongi te masubam dan kamshu le se ban keren namar kam sa babha ki sakhi ki ba ngidang yakendu mata ngilai ilut hani poshnam te ka shlong stang ba ki samla jongi kin trishtam ba kin minat yeke ek jing thumu ba phidan haga jing jong phi ban oi shakata ka thong ka phi dan ban achieve the goals ki ba phila dan ka jing mot haga jing ba jong phi na kalyam jona bu aso ban ai ka jing khublei kerpang best wishes nam tabaro khamtam ki samla ki badang amnot banang ki shushu haki jing em jong phi limba ki jing puli limba jing trei kam ki jong phi hoi kalong ka jing shisha yaki samla jungi lagi khen in general di babon ka long sha ka e enta ban yo kam sarkar namar bang spek na pan ka statistics na joka state government ki balala ban apply yaki government jobs da kalong permanent construction hakinu ki kerdan se dunai kan 20,000 grup ki samla ka shisnam ki laban ki balalong eligible ban apply te ladingi phai ka permanent jobs haka government maximum kindan tang ku bashi hajar teli haka shisna but shi hajar kindan ki contractual basis ki ba one min ba ka government aided project ki schemes te ka total kan long bet tang ku ba al hajar shisna dengan ju perkhat shi ki kisan ku pra hajar pat kinle ka kata de kabangin hapan keli haladi shinat shay kini kisam praja dan aso ba ngidon kam ban sutu hakai ka bor jongi ka ba ublei la ai ni lagi long ban dan hakano ka kerdan hanu benta ngide ban sutu ba ka kata de ka jaka ka bangin dan ndai ban shukwa ka bangin la ban yo lani bangin shu yakhun ni ka bangin la ban poi kata te kamut ban discourage ni ban belum sim rei ngidi ban suthu but nai i menta ke ikin kan ban ka scope abedi kata ka government dan tidak senang menta kala ai ka sanction ki schemes ba pher habedi ki sports infrastructure ni boshno kabakan thup ban pen bahai kamana football hante boshno play nanta ibabon ki indoor multi-purpose sporting activities bala ban shimta ki samla ngai skem ko kini kan play kala nani karinsan ki samla ki bodan sab
hak sports activities kenang bakin yo ban penting ke sapluki bakin kio haki ka jing im ka jongki te ki entertainment menta babun ha ki samla jungi ki banang barshat ki banang barwai ni babun ha la kio ha menta te ni kwa ban encourage ban ong ba kitu ki badan sap asutu la ga jong bapidon ya ka sap ndai ban sha Rana kejumut jom kat jom pi shi kiwe pak kibenta. Concentrate long consistent hake ke ba pi dan ya kasap. Hoi kindan ki challenges ki ban dan hake jing in jom pi. Henry kita habaro hi ke julong. Te kumju ko balai nang te ki samla na soba ni don kam ni ki samla ki ban long ki job creators ndi ki job seekers na so mata ki bubun ha ki initiative baga government hapo ka jinglam jong chief minister jungi kini government kala persyang namong balala 100% rela persyang benora ki schemes ki repair initiative repair ban ailat ki samla ban long ki entrepreneur dan mention benai ho December mawan hapo ka international expo hapo Delhi na sultanat ba nganya kendu ki samla hapo Meghalaya ki balong ki wine makers fruit wine makers jom ka jela but mai kendu ya ambassador jom ka France kiwi ki ambassador but kiaro hai ke Meghalaya ba impoi perkhat state ibarat apa India kindon ki entrepreneurs ki long very innovative ki ban pemi ikini fruit wines na ka jela but pi ladam de ki kumas kinde ki goyal kinde ki bakshi kinde ki wei te kaba kabu jingkeli yang aku unong song jong Meghalaya bangi lakdu banyo iki IS minta la jadi chikusna te manu banlong kita ki IS minta kata dika challenge ko bu iki samla ashwa ban share sausnam jansan snam menshwa ale koi ke yang kaba duk ha ngamong berduk long ki biang ke long ki balong average ki khot yang ada pas bah itu ikut i pas kelas 12 dengan le kum MDC ke national nora ngale dengan le tengah keren la anjing tengah keli atau suna pikwa long itu hadiah habut indah fladet jukuli yang akwa long IS na perhat sipang buat ngong lada pi kwa shisha na sponsor pi bande coaching jadi to kita kisnam di pola ya dalam ada graduate lah punya isa ngalah ada jingkuliah kiawannya na ban yarap ban le kucing ngalah hidup baka habimi cita saya but na sponsor itu event na minta dan lasisnam dan bodali they can scam by in yo ikajin job ikajin kur dijungi but lada dan mano nangye kibayo award untuk kisamla ngamong shibun banla kita morwe nan persyang atala dan sponsor medio coaching ayo jadi UPSC na soba ngidon kam ban konslur lada pikwa bakastit jongi ngin randamangi ke ni hak mi kisamla kiban shirti ni kakam ngin namla ban